Kani-kani ka Akashvani Shillong ka khubor ban pulia phiri merinong tiwalang. Kini kilong kimat ki bakongsan jong ka khubor manta ka stem. Kani ka dorbar ka bakarpang ha ka yen dorbar thawan jong ka ri kan salong ka dorbar ka ban shimmi ki rai ki ban sakan mau shirta na ka banta ka ri laong menteri rang badu ka ri Narendra Modi. Lasdang ya kajing kren ha ka yen dorbar thawan Raja Sabha menin ka sngi da ka jingat lenti jong ka yen dorbar thawan nyup san stem ka lasdang na do ka Samvidhan Sabha. Hameghalaya rakhe ka jing dap shis pan life hundu snem jong ka Unitarian menin ka sngi hanong ba Shillong. Ki khubor ki babnya. Menteri rang badu kari Narendra Modi ong ba ka jingkhot ya ka dorbar ka bakarpang habaro artali ki yeng dorbar thawan jong kari kata ka Lok Sabha bat ka Rajya Sabha kan salong ka dorbar ka ban shim ki rai ki ban sakan mau ha ka history. Ha ka jingkren jong u beginong pathai khubor ha ka bede ba ka dorbar ka bakarpang ka ban ne sansngi bat ka bala sedang ngaduk mendin ka sngi menteri rang badu lo ong ba ka jingkerpang jong kani ka dorbar ka bamenta kalong namar ka jingya linti jong ka yeng dorbar thawan ka banyo kusan snem kan sedang ya kalenti ka bathamai na ka yeng dorbar ka badang shula te thamai ula bernap susu da ka baong bakat ba kalenti ya kelas sedang na ka jaka ka bathamai ngidon kamruan penlong ke India ka ri ka bakir shaprang ha baro kiliang haswa jo usnem 8000 saupunyo. Kayeng dorbar thawan Raja Sabha kelas sedang ya kajing keren halor kajing identiti ka banyo pusan snem jong ka dorbar thawan ka kelas sedang nanduk ka Samvidhan Sabha kijing jom kijing mat kijing kenduk paper halinti yat kajing roy kajing nang jingtip kajing pli lat kijing tai bat kiwei Menteri ka Sarkar India ubadairu unong elam rangba ha ka yeng dorbar thawan Raja Sabha Piyush Goyal ong ba ka buram jong ka yeng dorbar thawan kan kiu tang lada barok ki dekhot ki bu akhmat kijing non kam jong ka ri bat ka bha khamiat na ka banta ki pat ba baro Goyal pen sngo ki rai ba ka yeng dorbar thawan kala shim ki balong ki rai ki ban sakan mau kum ka jing pendam ya ka kendon an lai spat nyopho ka jing pentrikam ya ka GST bat ka jing pendam no ya ka triple talak utai menteri sarkar lo ongru babaro ki dekhot jong ka yeng dorbar thawan ki treilang ka kamram ka bakongsan banyarap kentiu ya ka ri khamstan Ulampang jong ka yeng dorbar thawan Lok Sabha Om Birla ong baka India kalami kum ka sur jong ka jingsuk baka jinglong ka bajai jai ha ka parthai ha ka dorbar ba G20 ka barang shula penlong shen ha New Delhi Om Birla ong baka India kala long ka sur jong kiri ka benta sathi jong ka parthai ha ka jingelam jong menteri rang badu Narendra Modi ha ka baka African Union kala long ka dekhot ka bapura jong ka G20 Haka por ba ai jingkren ha ka Lok Sabha ha ka sngi ka beningkong jo ka dorbar ka bakarpang ka banne san sngi Ombir laula ai ka jingiro ya ka jingi I jangai jo menteri rang ba do ka ri Narendra Modi ka balawan rai ka jingjop ka bakrau ha ka dorbar ba G20 Menteri ka Sarkar Assam Ujayanta Malabarwa ulawan chakmat banyada ya ka Riniki Bhuyan Sharma kabadai ka kurim jo menteri rangba Himanta Biswa Sarma kabadangshan kalangat ha ka jingsha kenno bamsap na ki jaka puta utai menteri ka Sarkar Assam uloong balada unong sengkam udan ka jing thmu penyar ela ka jong ka kam long ke ke wasnio ki bakum gini ki brio ki don ela ka jong ka hok ban yo ki jimentoy ki ba ka Sarkar ka ai kat kum ki kenon an kat kum ka jing sngo jong Jayanta Malabarwa la shipen ngat jubor klem nong rim ya ka Riniki Bhuyan Sharma da ki dekhot ka liang persya tang banyak penthok pria ya ka kerteng jong menteri rangba ka Assam Himanta Biswa Sarma Baro ki ICDS Center ki badan ha Assam ki leyo pediang ya ki marbam ki balapan mi na ukau ya ka bala ai de ka tanat ka bakmi iki kinthai baki khna kat kum ka jing pen bana ba usnem arhajar arpulai udi usnem bat perkhat karpang ya ukau ha ka parthai baro ka wei lani ke international militia ha ka jing kiran baka Akashvani director jongatan women and child development u Bivash Modi uloong bakat kum ka jing pen biang ya ka jing batha balayo na ka sarkar pedeng la ai khatsan na ka shispa ki marbam da ki jing bam ki bala pen mi na ukau ya ka bala sam sha ki longkmi bat ki khna ha ka leng ka jela
Wong bakani kasin jam kalai rap shibuan ban klan sai ki ki program ki bala pentrai hapo jong ka Rashtriya Poshan ha Assam. Kani ka khubor ka wanshpi na ka Akashvani Shillong. Ki pat ringe jong ka Unitarian minhin ka singi kila rakhi ka jing dap shi spa lai pundu snem ka jing seng ya ka jingen. Bat ha ka jing rakhi nang ba Shillong la sakhi ka jing wan ya shimentalang jong ki nongelam ni ki ken hon yam ki pa pher lembat ki he sarkar ki ba kan thop u mantri sarkar ba kerman chilla u MLA ka South Shillong ba san bor shulai nalor ki pat ringe jong ka Unitarian. La penlong ru e ka jing rakhi ha Jawai ha West Jainti Hills District. Kajing rakhi mda usnem ka de halor ka phang padeng. Kinyam ki de ka lenti hala ka jong ka benta ka ba panye kendu lang ha ka ju ka jaka. Ya ka kan huan Unitarian la sang ningkong da u ba hajam ki sor sing ha ka khat pratrik unai lur khat pras pa pra punyo bat ya ka ni ka sngi la rakhi kum ka jing sedang jong ka Unitarian harilom Khasi jentia jong ka jala Meghalaya. Ka Khasi Students Union KSU East Jainti Hills District Unit kalapa da kador khas yo sembut menteri ramba ka sarkar Meghalaya ba Preston Tensong ban wengno e ka tem shipai BSF na suna perpedi ka badan hakathan ratachera bat hingaria halor ka jingkno ba ki shipai BSF ki le to met bat pendik e ki nongsong snong jong ka tekathan haka shiti bala pha sho ba Tensong ka KSU ka kam bala bo e ka tem shipai BSF ban pen klan ya ka jing singan ba ka jing pen miang jing da ha uput usam kri kat ba ka te jing thmu ka long ka ba dawa jing ro shisha ka long pat ke ka ba smusi shibun ban sakhi ba kat tu ka ni ki nong song snong ki ma shibun ki jing sha pendik ki ba pen so sat ya ki nakti jing shipai BSF ki badan ha ka te ke jaka. Menteri rang ba kan nagalan nephew Rio menhen ka singi ulo ong ba kathan chate lamingi kam dei tang kathan ka ba kudup iki jela ki ba pher henrei ka deiru ka thamei ka ba penmi e ka bor ka ba khlan banyo sim ka bu na ki jinge e ki ba bonjan ki bela don pa haka khnang banyo kan tiu ya ka shajrong da ka jinge trilang haka por ba ajing kren ha ka jing ke do janga North Eastern States Chamber of Commerce and Industry NESCCI kabala penlong ha chumuk ke dima nephew Rio uraong bakalong ka badan kam ban thau ki butri kam ki bala banyarap pen mentoy na ki jingkir khu bala penkup da ka mai mariang ha kani ka than chatei lam mingi da ka jing thmu banyadai ki patba u district magistrate jongka South West Khasi Hills District ba tilingwa Minhen kasi ula penjari ya kekendon an shispa sau pusau CRPC hakate ke district kabakhangnya baro ki jinga kop khwai do kha ni kinu ki jinga lang pat ba ha ki pung do kha ki bahap hapo sanspa mitar nai ki surok jong ka PWD lapen mi yakte ka hukum namar ka jingmi khubor ba ki don ki reushmet bar ki kenhon ki baju mlin ban penong ya ki jinga kop khwai do kha ha ki pung do kha ki badan hajan ki surok PWD ka bakra shibun ya ka jingat bet jong ki kali bat bo iki pat ba ha ki jing e ki babon jan katai ka hukum ngatrai kam no mador hadu ba anda pen bana da ka moipan haswa bangin penkut ya ka ni ka khubor sa shi sen pan puli biang hapi ki mat ki bakongsan kani ka darbar ka bakar pang ha ka yen darbar thawan jong kari kan salong ka darbar ka ban shimi ki rai ki ban sa kan mau shirta na ka banta kari la ong menteri rang badu kari Narendra Modi la sedang ya ka jing kran ha ka yen darbar thawan Rajya Sabha da ka jing ya lindi jong ka yen darbar thawan nyu pusan snem ka bala sedang nadu ka Samvidhan Sabha Bad Meghalaya rakhi ka jing dap shi spotlight hundu snem ka Unitarian minhin ka singi hanong ba Shillong katu gani ka khubor kala kut bakala wanshpi na ka Akashvani Shillong sa shipor kata hakpor prabaji nginya so ba Delhi station na ka banta ka khubor hakaktian Hindi नमस्कार